U Blei fi borok. Naga city jong Paulus ya ke Filipi kalau nang ke basau dekat bapra. Sakawepat ko para bangit bayi jengah. Ki jingmur jom fi ki de bantau nadang syadong. Syaki ke baro ki basisha. Syaki ke baro ki badan buram. Syaki ke baro ki bahok. Ki bakhut. Ki ba itanat. Ki ba donakor. Ki ba bha. Ne ki ba dawa jingero. But mangi agane ka por jimujungi la dab dagi lockdown, sanitizer, distancing, COVID, oxygen, ICU. But Paulus wang ingi kumno ya pendap da ki bor ki babha kane ka list ka babha ka bajrang ki ban pule biang. But ban susu kane ngin phai sha ke city baningkong jong Paulus sha ki Thessalonica hang neru ubatai biang ingi kaju bangin sutu kam shai kamudayu kanega jing ong jungu city baningkong sha ki Thessalonica kalonong ka basan dekat arpo way arpo lai to da bishar ya ki baro to bad ya ka babha to kiar na kanu ka kanja jingsniyo to U Blei ka jingsuk un punjana ye fi ha ka jingkhut un re fi ha ka mensim ka donut bad ka met klem jingma bad klem bodnam na banda ka jingwan jong utra jing Jesus Christ right akane ka por bun mangi lut por tang ka WhatsApp YouTube false news, fake news, doctor babatai kumne, kibrig wala kumne, fort kubal satay, Paulus wang, kakapod yung Paulus ro gilayat, lambang buwan ki jingeh. Pero wang, bakong isang taong kadega, mansim, kajing mo dyan baka jingeh. Kamet, tibaro pinang, kumnoban, sumar, banyada, na ganega, jingpang. Tengi, hap don ka rukom perka jing U Blei. Isaya nang itulepa ke lenong 100% dekat pra bat kendai uang kumne naba ngamju perkat kumba perkat mafi uang U Blei ngamju le kumba le mafi uang utrai bat kendai rufi deban pule ti ta kum kane ka po jeng ke jinge ni phai se ka ke jeng U Blei kabapan kan mau ini agak jingin kumdong ide ban le te sumar bahaya ka medjam fi jingkhut bad sanitizer bad barkhat kuma fi tip ki mask ke ye tato baraka yada tang ka met yada tang ya ka met de bakong kong santam de ka jimujum barkhat bad ka mansin but syukaru ban pan kan mau fi agane ka por mo stang ban puler ki kot ki baha Rafim dan kikot kita ibampat dep pule Bible baru kowe stang pendep ban pule ke Bible balik kamar ingin sayo jingklain abanda ke mensim bad ke jing mujum berkat te dengan penkut dah ke ba pule ke kianjong Paulus ke city saki Roman kelenong khatsan dekat life ulai u Paulus wangkumne to U Blei ke jingsek undon rengkat bat fi baro But on karku kedai fi, keteng spa, baru kun, baru mensin.